Kapor kelebiang bangin sedang yene kejing syakri jengi hakan kapor. Bad hakabaning kong ngi aingu yu blei uba penyo ye kan ka sngi ka bakrau ka bakentang ka bakum ki banget ngi yo ban mani ban syakri ye ka kerteng ka im ka jong u. Ngi aingu yu blei ba penyo hangi ye ki met ki bakot ki bakhya ya ki bang la ban kumni ka mangilong da kejing e ba kejing isnei ka jong u. Ni priang sungha ya pi ki par banget ki ban ki ngisem ki jong pi. Ki par banget ni ki wei pat ki balang ki bayo ban khmi bat sha skor ya kan ka jeseng jongi ha kan ka por ni ai kuble ya pi baro ha ka kerteng ka im bat ka beren bor utrai bat udong penim jongi u Jesus Christ ni ne duai au blei ubalong pa ujongi ubah beneng niwan bandam hakislajat ki bakhud ki bakentang ki jongme ban aingu kokenrat yakan ka sngi ka bakrau ka bakentang hakabangiyo ban mani ban syakri yamni ublei wim ban ubashisha nyaingu yakajing dorkat ka jongme yakajing im jongi shimet bat ngilong kumni ka magilong ditang makajing makajing isnei ka jongme but try hakum kan kapor ngiwan ban IT ya kan kajing syakri kajongi han kapor ya gaba manisnei ban yalam dalau jong mensim ubakhu jongme bakawei ka bentah ka bangiau pendap kan kapor kan long na kajing yalam ka jongme donam dekat bat baro ki par bengai ki badon ha ki bentah ki beper he jong kajim ka jongki ni IT ya kan kapor hakik sang tiblei ke jongme sengobat sengap jika kerpat han kapor haka kerteng Jesu ngeduai bangapan dikini baro amen ngin peteng ikini kajing syakri jongi hakan kapor da kajing ruai ke bakhandai pendriu na kabatmai bat khandai na kabarim om don haka perthei baro kat u Jesu bangan yero don hau kespa kham kordor ya kespa boneng bahalor ai bagat kam it yau Jesu ai ngan syakri ai ngan kongo dakaktin yau ngan yaro ai hau yaladi baro kumtu berlait lagi dekat ka jingrai ka bakhandai pun riu. Om don haka percaya baro kat uji subangan yaro don ha ukas pakam kodor ya kas pabuneng bahalor ya kajin sogu ai uji su presu try galashem jing hun ashadem ukun Jisu long ka kerteng kaban long jing hun kabuneng on yai ken mau ya ka jiu nom on da dukas pahabat burom ya ka jing soguai uji su Kristu try Nalashem jing hun Ashadem ukun ai bai ngan kam e yu Jisu
Aingan syakri aingan kongu dakak tin ya ungan ya ro ai ha uyala di baro ya kajin soguai uji su Kristu try Galashem jing hon Ashadem ukon. Asywa bangan bu hakajing duai ngan penpuli kat tukan lagi bentah nak kaktin kacang ublay kabangla ban syam nak art lagi bentah kabentah kabenkong kalong nak gospel kat kum Mathias kalong kabakhat ar kedikot kabasau puar kiktin kibang kumni kasim nasathi kanimi lam bat kani kapateng benriu hakajing bishar bat kan penrem yaka nabakalawan nasya kibakut kaperthai banyo sngo yaka jingstat u Solomon tiakmi hangni ubakam kraw ya u Solomon. Kabenta kabaar kanong na ka kitab sim kabeningkong kalnong kabashipho kadikot iway hadu shipho bat khatlai ti habakas im sheba kalio sngo yakanam u Solomon syapang kakerteng utrai kelawan bantunju ya u daki jingkeli kibae bat kelawan sya Jerusalem bat shibun ba kinong bud lem bat kiut kibakit kijing iubi bat shikat dae kaksiar bat kimau kordor ti haba kalapoy hau Solomon kalai kren bat usiphang ki kibaha kadoknut jongka bat Solomon ulay thu haka ya ki jingkeli jongka baro om shimdon ki ru kablaba bori na usim kaba shimethu haka ti onda kasim shiba kalayoi ka jingstat u Solomon baro bat ka ying kaba ulalate bat ka jingbam ka miet jong u bat ka basyong ki syakri jong u bat ka bayeng ki menteri jong u bat ki jankup jansem jong ki bat ki rangba khuri jong u bat ya ka lenti jong u da ka ba ulek kiu sying utrai kam shim tebriu ai shu bat klaong haus im kalalong ka jingbana ka basisha ka banglay asngo hakari jonga syapang ki jingle jong me bat syapang ka jingstat jong me henrei ngamshim langet ya kita kiktin hadu bangalawan bat kikmat jonga kilayoi yakati hakmi sitengru omshim laithu hanga ka jingstat bat ka jingman bha jong me kipalat yakanam ka banglayo bena suk kibriu jong me suk kini kisyakri kibayeng borobor hakmat jong me kibayo sngo ya ka jingstat jong me long balakurku ya utrai uble jong me uba iet ya me banbu ya me halor ka khet ki Israel namar utrai uiet junam ya ki Israel namar kata ula penong sim ya me ban bishar bat ban lehok bat kalaai haus im sispa arpo kitalen ksiar bat ki jing ubi shibun bat ki mau kordor shim lapoy shu ki jing ubi ki ban bun kat kini ki bakas im sheba kalaai haus im Solomon ti us im Solomon ula ai hakas im sheba ya ka jingkwa jangka baro
Kae rukat kalapan, nalor kabau Solomon ula ais ngubha, haka kumusim. Kumta klalej wanno, bat klalej salakarihi, maka bat kisakri jongka. Tu ublay unkurku, ya kijing pulay na kaktiin kajang ublay, inilay lang ublay hakajing duway. Ublay ublong kupa ujangi ubah bening. Utray kabening bat utray kakendo. Ublay baran hakijaka barok, bat hakajuk kapor. Ngiaingo yami kukenrat, ya kena kesengi kabakraw kabakentang, kabami penyo apat sesisin, ya kikun kijaume, banyo ban syakri ban mani man penamburam, ya kakerteng kabaim kijaume. Ngiaingo ru kukenrat, ya kajing darkat kijaume, ya kajing im kijaungi shimet, haduk keklemat kabamenta. Ngiaingo yami kukenrat, ya kajing ri, kajing smar, kajing da, kajing ker kijaume, nau ni kuyang jingpang hakajing im kajangi shimet. Batrai bi hakana kapor ngiwan banduai kerpang kutrai ya ki paramansim ki bakordor ki blahaban du no ikimensim ki jongki na uni kuyang jingpang ngiduai ya kajing pentengan juman sim akhuj naman ai haki ya kajing tengan wat hapening kajing ngosi ngiduai ru sikentin nakamta ki paramansim ki bakordor ki haban ket inuk yang jingpang hakijaka jing smar jang ki baro ngiduai hikajing isnei kejome yakajik pen khia kebajanai nak khat kajing isnei kejome bamenweng no inuk yang jingpang nak met kejong ki bad bakli phai no si kisem ban ai kajingo yeme ngiwan ru han kapor ban ai ngo yeme ko kondrat ba penyo pat in saisin pat in kapor ka bakordor yakabang yo ban wan lang man syakri penamburam ka teng ka im kejome Ngiwan try ban IT ia kena kapor hi barok kawai. Kam kerpang aku try yu syakri jahme i pastor Reverend Rendans im. Iban sasam i kaktin ke jahme. Sashi pangpor. Ni duai ban pendap ia syakri jahme do man sim khu jahme. Ban ai bakawai pakawai ka banta ka ban mi no na kasentur ka jang ku try. Kan long ka persat man sim na ka khat ka jing snei ka jahme. Bat bangi kibiyo ban skap ban sa skor ka tin ka im ka jome kan long ka jikar khu man sim yangi bangila ban ya ni ka sla ka khando da ka tin ka im ka jome ni IT ka por ban sa ki sang ti ble ki jome kar khu king rempe ying ka stan kum jo ko trai ai ki ki jing kot ki jing khya pandap ki thyar ki jing ki ne ka singi se ka singi da ka jing isnei ba ka ble ki jome ba ka jikar khu ki ba bon sertap kin don ba ki hakipor baro Trabi it, ni IT ka po abang sa hakik sang tiblay ki jome. Dama batklet i ki jingjuna ki ba bon sertap ki ba masyam na ka jingin ki jongi. Haka kerteng ujisu nga duay ban ngapan ikini baro na do menta hadu halakerta. Amen. Ki prabangil bi baro ngi ai ku blei pi wei pai wei haga kerteng ga ba im ga baron bor ga jong trai bau nong penim jungi Jesus Christ nyai ngo yo blei bangi yo biang ye gani ka wei pat ke singi trai haga bangi la ban pen yo ye gi jinge seng ling ba ga YouTube channel jong ka balang kani ga jong khat wei tarik ubnai October ba hagani ga singi yo artli gi jinge seng jong ka balang ka wei ha ka por shibji men singi kata kani ke jingi seng balong mentang bat ka wei la shibet janbiet aga por san beji hagni ka por mentang nyen se yo sngo ya ka khubor na ga tin ka jong blading by pastor jongi Reverend Rendans im bala shibet janbiet san beji an panya ye ga jingi seng da ga jingi seng kan thei haga ba I wei pat I long kmi jong ka balang I Mrs. S nyota in ai ye ga khubor jong ka tin ka jong blay Ki parabangin bi yen ya ngo yo blay baga sorkar kalasya menta ban penlong no ye gi jinge seng jong ka balang ha yeng mani nado kasitarik mentau benai Henry namar badon bon ki kendon ki baga sorkar kala penbek runti ka baki balang ki di ban bot bat ban le ka balang kadang penbet penbiang ye kita ki jingron kam bat ngim sim lala ban sedang ye ki jinge seng
hakini gisngi gibalalik no kajing seng kabaning kong kabangin penlong haga balang kalong haga miet balang khat sau tarik mentau benai haga ba ngin yo da kajing seng duai hagani kajing seng kibala banwan se kajing seng kin long tang ki dikhot ko komiti balang kinong kit kam kajing seng kan thei kinong kit kam kajing seng samla bar kinong kit kam kajing seng khna kinong isimanta gani kajing seng duai kin long kumdi iban yalam ga police dang badwai in long Mr. BG Momin iwei ne git khot jong ko committee balang but iban yalam ha ga jing duai lang ngilapan bai ye chairperson ke jing sengen thei Mrs. Inong Khlau ba in shim ye ga banta ban yalam ye ga jing duai lang kabakum kani ga ju ga jing sengen teng pat ha ga khan nyo tarik ka miet sing sa jan tang ki jo ki breu ki banwan se ga jing seng mangi ki paj ba ki babon ki para bangi nginum pat yo ye kalat banwan haka khat sao bat haka khat nyo henry mangi ki babon baro ngin yawan pat haka singu trai khat pratrik haka singu trai khat pratrik kindon ardli ki jingi sing ka wei haka por khat wei be jim step haka ba ki banyawan shika jingi sing kin long tang ki para bangi ki badon haka jingi sing yeng jong ka dong ka basaneng barhaga por arba jimin singi ki banyawan kin long tang ki parabange ki badon haga jingi sing yeng jong ka dong sharum haga ni ka jingi sing kaba khat pradri an ring ye daga video ya ga jingi sing kaba khat we beje but on pen mi ling ba ka YouTube haga por arba jimin singi ba ki bom yo lat ban wan se jingi sing kin la ya ga ban yo I ya ga jingi sing kabalong hagato ke singi kibala ban wan sigi jingi seng haga khat pratari kilong tang kikhna kiba lapalat ya ga sipos nem karta kabamot khat wei seneng hadro kirangba kiba ha karta kaban riusan kiban riusan snem seneng kindom patla ban wan se jingi seng yamenta badru kito kibadon kajing sengo nyon hagamet kajing bom sengo koch sengo khia bha kibadon ru kijing sitom bakham khia phinnum la ban wan se jing seng henry pin yo I ga jing seng bat pin simentaru haga bawan lingba ka YouTube channel jong ka balang haga por arba jimen sngi kinong simenta ga te jing seng baro artli kinlong da kiju kibrio kan thobru ya kijing ruai ki bangin yerwai kinong simenta kilong iban yalam haga ba police dang badwai in long Mr. JL Nonglan iban kren in long teman besan IW Kharsano in yo ye jing dwai pengantang ye jing aingo nei treasurer jong ka balang teman besan Dr. O Lamari but iban sap ai ye jing huban wai in long teman besan PS Kharnayor ibalong vice chairman jong ka balang ti nakabenta ki jingbit jingbiang baro ngila penbet haki kot kisla ngila tho ban ngila pha ya kirangba ban sam segi yeng kisem gijongi nakabenta ka jingbit jingbiang jong ka jingwan jongi se jingi seng sngo bha ban puli bnia ya gitu ki jing tho ki bang yin sa sam segi yeng kisem gijongi khnang bang yin om bakala ya gitu ki jing penbet renti kabangin suy tho ang ne ka wei ka ba kong san ka long ba phin tho lupai ki kerteng bat ki mobile number haki slip bat phin sawan ra si yeng mani phin sa ai haki mit ki bangila pen bai kerbang ban yo ban kan tiu wi ki kerteng jong ki bawan jing seng haki register nang ta phin ha ban sa ki ti phin ha ban thet da ko badaka sanitizer nang ta phin ha ban deng ki mas nadu ba mi ne yeng hado bandali phai pat shalayeng yekita borok ni labo kijing tho bat kumala ong phin sayo lingba kita kikot kiban sa sam sepi ni don ru kijing pen banan na kijing seng samla bagajing seng samla karakhi menta ya ka silver jubilee jongka kabala sedang na do ka south tarik u January menta ka snem bat kabangin penkot haga khat lai tarik u December menta ka snem naga bentang ni kajing seng samla ka penkre ya ka souvenir but naga bentang ka souvenir ni kerpat ye ki samla
kam tam kitu ke balasan la rangba ke balalong ki khot ke jing seng samla ha kitu ki snem basdang ke jing seng samla la de pidon kino ki dor ke ba itnat ki ba idei ban pren ha ga souvenir songha pen poi sai general secretary ke jing seng samla Mr. Balmiling do nong pure ba ke jing seng samla kan sa jit ye kita ki dor bat kan sa penmi la de pila ban kan mau tho ru ya ka tarik la ni ka por la ni ka jingja balai balashon ya kata gadur kenang ba kata kandong ke jingsa ke jingken mau kini gilong ki jing benar ki badon kam ha kini ke por mentangin yo sngono ya ka kubor na ka tien ke jong blading by pastor jongi reverend dan sim kuble shibon Kublishibun teman besan nagabenta ki kintian pediang ki jongpi. I teman besan A1 Sweat i balong chairman jonga jinga seng hagani kapor. Ki wei pat kinong sharai jonga balang ke jongi ki dekat komiti balang ki long kemi ki long kpa ki parlok samla ki heb ki barit ngai kublei pi baro haga kerteng ka bakor dor tam ka jong utrai bad unong penem jongi u Jesus Christ. Ke jing kublai ru ya ki parlo ki bae ki bala bani don ringkat bat ngi ha ke ni ke jing seng ka phang pedeng jong ka khubor ha ke ni ka por ka long hakmi u ba kham kraw yau Solomon bat ka nong rim ktien belai ka long nakatu ka benta ka baitemen besan A1 Sweat ila pulin ne naga gospel u Matthews ka lenong ka ba khat ar ka de khot sau pu ar bat ngin sa khmi ru na ka kitab ka benengkong kis ka lenong ka basipau ki dekhot iwei hadu sipau bat khat lai ngan puli ka ni ka por Matthews kat ar saupu ar kas na sathe kanyami lem bat kani ka pateng benriu ha ka jing bishar bat kan penrem yaka naba kalawan na shakibakut ka perthai banyo sngau ya ka jing start u Solomon te hakmi hangni u ba kham kraw yo Solomon tungin ya pendam ka jing duai au blebok pau jangi ba beneng ngi aingo eme ba meladon rengkat bat ngi hagani ka jing seng jangi ngi kerpan ba meniai don bat ngi ba menia lami ka jing mut jumper khat ka jangi habangi pusan halor ka htien ka ba im ka jang me ngi aingo ba me sngawi ki jing duai ki jangi namari kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro ha ka kerteng ka jang utrai bat unong pen im jangi u Jesus Christ amen ha ka por bangadang pulia seminary ngajio sngo ya ka jia thuk khana shapang kata ka Golconda diamond mine lane ka par mau koridor diamond kabadon ha kata kathan Golconda kibaya thu kilong ki student kibaya pulilang kibadai na kata ka jilla Andhra Pradesh ha ki snem kiba mendai kata ka Golconda diamond mine kalong ka ba reus pa tam bat ka ba pau nam tam ha doba Asia baro ki diamond kiba pau nam kimi na ka par mau koridor Golconda bat kani ka Golconda kadon mentaha Andhra Pradesh Ndrei yaki mau koridor diamond ki lara sha Hyderabad kabadana Telangana menta ki ot yaki ki polish yaki ki penperna yaki ka khana pateng shapang kani ka Golconda diamond mine kalong shpang webrio ubakerteng u Al Hafid ubadon kata ka jaka ka ba he bha ha ka ba ki don ki penthor ki hali bad ki briso bad ki kper ki pra ki beitanat bha wal hafid ude ubreu ba rus pa bha bad usuk hagaman sim ke jang u hakawai ke sngi uwan we ubreu bad u yathu ya u shapang ki diamond baki long ki mau koridor ki beitanat haduk kata kata bad baladau yo ya ka par mau koridor unlong ubreu ba rus pa bad kan ai ke jing kemen ya gaman sim ke jang u nadu kata ka por utau Al Hafid uladu ya ka jing suk ha ka jing mut ka jang u kwa ya kita ki mau koridor diamond
ukwa ya kata ka par mau kordoru udilut ya kata ka jing don jing em jing ubaro udilut ya kata ka jaka jing ubaro but ulit wat keleng keri India keleng ke doba Asia ya kita ki mau kordor but ya ka par mau kordor kat banang ya kisne mula dulut kata ka pisah ke jong u ki perlo ki jong u kila ino yo u but ha ka kutlat but ka kim khat ula shimno yala ka jong ka jing im ula commit suicide ka jia thu khana ka ong bau tau bri ubala thiet ya ka ni ka jakapat nau tau al hafid hagawai ka sngiu yalam ya ka ut ka jong u bandi na kata ka wa ka badan ha kata ka jaka but kat badang di kata ka ut uniu bri yu i ka ba pernai hang thi hau siap unda pet ulap badai u diamond sedang banti nang ta bat ulap ba kata ka jaka jong al hafid mensyua kalau ka ba dap daki mau kordor diamond bat dai nang ni baga sedang ka jinti ya kata ka Golconda diamond mine bapliu al hafid la daula yaine halaka jong ka jaka la daula ti ulawat hangta unjin dalalap ya kita ki mau kordor diamond ki ban penerus pa ya palat ban ya ka baula ban mudur henre ula die ya kata ka jaka ka baudan ula die ya ki kper ki pra ya ki bri ki besar ya ki pentor ki hali bat ula let ban yap syakari nong way ubreu uba sa marway haka jingduk bat ka jing kim khat ki start history kim tip lada kani ka de ka khana ka bashisha ne ka puriskam henry ki athu khana ki bana Andhra Pradesh na Telangana ban hikai ya ka ne ko ka jing shisha bangim dei ban shim sting ya ka ka bangila don lupa bat ngim dei ban new sting ya ka ka ba ublei ulabu ringkat bat ngi kiba ya thu khana ya ka ni ki ju panon kam daga ni ka jing ong akhtin Hindi dhan आपके पास है धन आपके पास है kaspa kadon hajan jongpi ki ai kita ki spa bakordor ki badon ringkat bat ngi henry ki bangim pat nyokor ya ki haduk menta ki ai ki spa bat ki hajar ki bangim pat sngotu tat haduk bandaja kan ka lockdown bandaja bakawan kan ka jingpang khlam kawai ka spa ka bakordor kalong ka yeng ka sem ka jongi ki ba kershaningi hapading ki jing ki bangi ngi kendo kawai ka spa ka bangi don kalong ka shnong ka thau baroshika tangi long tangki nong shong shnong ringim sung thu ka bor jong ka shnong ka bor jong rang ba shnong bat jong ki rang ba dong ban pet ban khmi igi jing don kam ki jongi mentang ne shnong mauro jongi don ki badon ka quarantine don ki ba habban shong kumba artayaw lani hadu shibnai haka yeng ban sa marway ngiyu iya ka bor jong ka shnong bat ka bor jong ka dong ban yarap ban kershani ki dagi jing bam jing di bat ki jing don kam ki jong ki ngiyu iru ya ka jing long tenrai u khasi penar bangi iet parajat bin riu bat bangi yarap haka kim khat jong ka jing im ngiyu iru ya ka balang ya ka jing la jong ki para banget jong ka balang ban kershan iwei hakapor bagi para bangai kia kendo ye gi jing bat ka jing duk nangta ngi aingo ruyu blay na kabenta ka bor ka spa jang ka social media boros ka tangi ya penrem yong kia pelut por ka social media nrei mentalam da day ka social media nginum yo ban penpoi kini ki khubor ktin blay bat ki jing ruai kumjo ru lingbaga cable television ngisngongo ya ki khon samla cho ka balang ke jongi ki banang ban panon kami kini ki kamera bat ban le editing ha ka computer khnang bangin yo kum kini ki gseng kini baro kilong ki spa bakrau ki mau kordor diamond ki bangi lap menta lingba kani ka lockdown aingo yo blairu nagabenta ka jingit kristan ka babat scamingi wara padeng ka jing shep ting wara padeng ka jingdu jingkermen ka jinget jongi hau Jisu ka ai bor bat ka ai mensemingi kam tam umau kordor uba krau tam u diamond haga jing im jongi de u Jisu Christ bau trai u Jisu
ulang ubah koridor tam ubang idon hagani ka pertai ngila puli menne Matius khatar saupuar baru Jisu Ukren yakini ki kentin nabakalawan nasha kibakut ka pertai banyo sngau yaga jing start us Solomon katakas iem ka banasati ti hakmi hangni ubakam kraw yau Solomon Ujisu ong ba hagas ngi jong jing bishar kan pau kas iem ka banasati bat kan sakhi persha yeki briu hakapor ka jong Jisu namar ba kim shim yu i yaka dor jong uta uba im ha pedeng jong ki kim shim sngoto u e uni uba shong uba sa bat ki ha Palestine hagas pa snem ka baningkong baru Jisu kren yagi nong tho bagi Parisi kiba yai pan shi yai pan yakadak baru Jisu ong onom ai kadak api lat yakadak ka Jona balai bu ong kumta namarba kilong kapateng benriu ka bamnget kapateng benriu jong Moses kilio I kikamba hoi kila tamsneng henre hakabakut kilanget kapateng benriu jong Elijah kila yu I ki kamba bo Elijah lale hot kila paishi ki blaybal henre hakabakut kilanget henre ka pateng benriu ka jong Jisu kila yu I kambon ki kamba banya ka bolale u Moses lani Elijah henre wat haba kila yu I kiniru kimshim nget kila yu snow ki jingi kai ki bakraw kila yu I ka jing start ka ba mla ban yo nagani ka pertai hakadur bat ka longren yang ka jong Jisu henry kila kentat ye u Jisu ong an ayapi tangkawai gadak bat kata kalong gadak jong Jona ke gani gadak Jona kumbau Jona uladon laisngi ha ka kpo jong tau dok ha bakraw kumjo Jisu uladon hapo ka kendau bat kumbo Jona la mi pat nakpo jong dokha u Jisu la mi pat nagajing yap nagajing tem bat kanigas iem na shati kan kren persha ya kapateng benriu kabha kapor jong Jisu bat kan ong ngalawan nagari ka bajngai ngalawan nakabakut jong pertai ban wat e gajing start ka jong u Solomon bat ngala pediang e kata gajing start bagawan na ublay Henry mapipat pila yu I yo bakam kraw ban yu Solomon bau yenga pedeng jong pi Henry pimshim la snap ya o lapidon ki khmat pimshim la yo I lapidon ki skor pimshim la yo snow lapidon ki donut Henry ki long ki donut mau kai kanigas iem ka banashati kanigas iem jong ka Shiba kamdei ka kerteng Shiba Henry kadigas iem jong kata ka hima kabagi khot Shiba kidon ki start Bible ki baong ba kani kadai ka jaka kabalatip mentakum ka Yemen kidon ru ki baong ba kadai shati jong kari Egypt lesi kadai ki Ethiopia lane ka Sudan haka ktin Arabic ki ong yakani ka brio baga kerteng ka Bilqis haka ktin Ethiopian ki ong ba kakerteng joga ni Gabriel kalong Makeda kidon shibun ki je tho khana shapang Solomon bat kane ka sim jong ka Shiba renginum khmi ya kita ki je tho khana hangning khmi ya ka ei ka bau Jisu kren shapang jong ni ka sim kane ka sim Shiba kala khuslai jingmut shapang ki jingkli jong ka jingim Kala kuak bantip syapang ka jing im bat ka jing yap. Kala kuak bantip syapang ublay bat syapang ka laway. Kala kuak bantip syapang ka jing start basisha bat syapang ka jing mut jong ka jing im. La kalong ka sim ka ba kamdai ka mahadai. Ka mahadai ka de ka lok jong usim. Ka day maka ka sim. La kalong ka sim ka ba reuspa ka ba don ka bor bat ka buram bat ka balak ban lumlut ka jing start. Na kita ki briu jong ka yengs im ka jong ka kimla ban ai ka jubab ya ka jing trang jong ka dokno jong ka de hang ta ken baka ongan wat nau taus im Solomon na ka jing start ka jong o shapang ki ki banga kwa bantip but u Solomon udan ka nam ka bakraw ha ka tu ka por
Utip syapang ka jinglong brio, utip syapang ka jinglong belay, utip syapang ka perthai ka mariang palat bene ka bakiway pat kitip. Bat kumta kanigas iem joga shiba, kalami na kata kari ke jongka ban lecha Jerusalem, kabajngai kumba siajar sanspa mile na Yemen, sha Jerusalem. Kalong kalenti lingba ka rish ap Arabia, kalong ka jaka kabasyit ba, kabasyit ba terkong mensngi, bat kabakriat menmit. Kayalam bat kai kisipai, ya kita ki brio joka yengs im, ya ki reustat badi ki syakri syakor. Kita ki ot, kita ki kada ki kit, ya ka bam ki kit, ya ka bat ka kit ru ya ki mau kordor, ka kit ru ka ksiar, bat ya kita ki jing eube. Ndakala pohe Jerusalem, Solomon ula pediang buram eka, ula ai ka jaka sa eka, bat kinong buot jongka, bat kala wan haga yengs im jo Solomon, bat kala keli si bon ki jing keli ya Solomon. Bat ka ktien ka jong blay ka ito, bau Solomon ula ban jubab lut ya baro ki jing keli, jong ka nigas im, jong ka Sheba. Ula jubab, amsyo daga jing start briu, Henry daga jing start blay, Shim ino wat ka wayro ka jingkeli nreu jubab lut baro. Nang tau Solomon ulela meka bagan yu iya ka jitana joga yengs im bani iya ka temple bulashna ban mani yu blay bani ka hima ka jong u. Kanigas im kala shu lengo ngan ya ka ay ka ba kala yu ya ka ay ka ba ka jing start ka jong Solomon kala penyo ya katagari Israel. Ngipuli ka kitab ka banengkong kisim kalunang basipau kidukhat saw bat san ki ongkum ni ti anda kas im Sheba kalayo I ka jing start u Solomon baro bat ya ka yeng ka bolala tay bat ka jing bam kami jong o bat ka ba shong ki shakri jong o bat ka ba yeng ki menteri jong o bat ki jankup jansem jong ki bat ki rangba khuri jong o bat ya ka lenti jong u da ka boleh kieu sya ka yeng utrai kam shim tibriu ai sho kam shim tibriu ai sho ka Bible pareng ka ong there was no more spirit in her namar bakalayo iya ka jing kraw ka buram jong utaus im Solomon te kanigas im jong ka Sheba dakali I kini ki baro pitib na kala dem ban aingo yo blay bat ban yaro ya u ngipule hagani ga khot ka bakhandai baka ong long balakar khu yo try u blay jong me uba it ya me ban bu ya me halor ka khet ki Israel namaru try u junomi ki Israel namar kata ulapan long sim ya me ban bishar bat ban lehok haka jingero jonga negas im jonga Sheba ngiyo iba ka jingero yo brio Henry yo blay ubala say komuni brio bat ko ki para banged ba it ngakwa ban onga gani kapor haba pi yaro yano na marka jingla jong u na marka jingla jongka yaro yo blay ubala tau yaki wat num yaro tang yu tau brio wat yaro yo brio banang ban ruai lani ka brio ka banang ban ruai yaro yo blay bala tau yaki baru bala bu eki hagani ka pertai lani yano ru yaki sap ki pong baki ki don ka buram kam day yo brio ka buram ka day yo blay bat ka iem juga Sheba ka yaro kumta syapang Solomon kalawan negari ka bajngai ban wat ka jing start bat kala don lupa ka niam rim ka jongka Henry hang ni kala pla yo blay ubak raw jong Solomon u Jisu ong baganegas im juga Sheba kan yeng haga jing bishar ka bakhaddu bat kan sakhi persya bat kan penrem yaki nong elam niam jonga pateng jong Jisu yaki tagi nong tho bat ki Parisi namar kim shim yo bakham kraw ban yu Solomon bau yeng hapadeng jongki kumno pat syapang jongi ki para bangej bait hatungi long ki bak plie ki khmat bat ki ba plie ki skor bat ki ba plie ki do no jongi syapang Jisu kun jo blay nengi long kum ki to gi nong elam niam ki ba le mutlak bat ki ba kiat ka do no bat ki ba ele persya yo blay hatungi yu ki jingker khu ki jo blay ha ki jing im ki jongi nengi long kum to al hafid
ubaladi ya ka jaka ka puta ka jong ubaro kabala kelalong pat kata ka Golconda diamond mine hadin hatu phi yo in em ya ka spa bakraw haga jing em ga jong phi ne phi wat ya ka spa bari ga jing sngo bah jong gani ka perthai kani ga sim kan sa ong gi Parisi kumno pilong ki bamatla adu kata-kata. Habade ublay ubala ay yaw Solomon kat kani ka jing start. Kumno pimla ban yu i yaga sharp ka jong ublay pat halor jong ujisu. Ubade ukunu jong ublay ubalawan siya kani ka pertay. Ngakwa ban keliya piru ko ki para bangit bait. Kumno kan ong kani ka sim siya pang jongi. Ngilayo sngaw siya pang ujisu. Nilayo sngaw siya pang kikam kiba kraw ki jong u. Bat ki jihikay kiba jeliw bat kiba mayan ki jong u. Hato ngila pediang yaki ne ngila pen yaki do nuhut ki jong i. Pilayo sngaw yo jisu balayalap. Ho ngila don ganeka lockdown. Bat ngim simla ban long jia seng haki yang mani. Henring ngiyo ban penpoy ki jia seng syapi. Ling ba kini ki kor ki bor jong juk ka bamenta. Ngiyo sngoy ki kubor kitin belay, ngiyo sngoy ki jing ruay, ki bapan ki mensim ki dono jongi. Barok ki saki yo Jisu, ngilale kumno siya pang Jisu, ubalong sim ubaham kraw ban yo Solomon. Uniyo Jisu, ulong ay hanga, yagi jingkit ki bakya ki jong pi baro, ngan ay ki jing suk api. Ulang ay nga ya kipop ki jong pi baro ya garam ka sya ka bapim la ban siu ngan kit mga halor ka ding na Kalbari hatu pila ay tilut ikita baro hau Jisu ne pidang bat ikita halade bat pidang ban kia daki ay jing sneo chong ni ka perthai u Jisu khot ya pite sya ka jing kawai ka mi ki jong u kata ka mi jing bam jong Solomon kamlong habay nujor bat kamit ka jing kway try bat nginget hadin kat tu kat ni tayo ubleun plelat bangin yo lat bani shimbenta na kamit ka bakhut ka bakentang ka jong u Jisu ong wan shanga ringkat ki jingkit ki bakhya ki jong pi ngan ai pi ya ka jing ja that igimen sim jong pi wan ringkat ka jing im ka barim ka jong pi ngan ai pi ya ka jing im ka bathmai u Jisu ulong u bapendap ikita baro ki bagi jiu ki kmi lenti nau Mesaya u Jisu ulong bakham kraw ban yu Solomon haki jiu u Solomon ulong bakraw hadu kata-kata mdan syu bakham kraw ban yu Solomon bat ka jing sensar ka jang u kalong ka kliar du jang ka buram pertai kahima ka jong u kalong ka bakraw tam haga perthai haga to por ka spa jong u kalong ka bamla ban nujor ka jing start ka jong u kalong ka ba la paunam bat la perto haga to por bat hadu menta Henry u Solomon long habay nujor bat ka jing kraw jong u Jesus Christ u Solomon u deu brio ula sedang ka jing im ka babha ula iet yo blay ula syakri yo henry ka bakut ka jing im ka jong ula yat persya ay ka mon ka jong blay ula yat ha ka mon la jong henry Jisu simlang kumta nadu ka sedang hadu ka bakut jong ka jing im jong ha ka pertai u im ka jing im ka bakut ka batlem ka baklem jing tho bria u Jisu wana beneng u bakut u emagane ka perthai habreng shibon ki ba pop henry kata ka pop kam shim betit ye u ulit pasha beneng u ba khoj u ba tlem u ba khlem jing tho bria o shipor halor ka ding na Kalbari ula kit ula ba ki pop ki jongi henry kita baro ula bread bat ula job ya ka pop ya soitan ya baman ula mi pat aga sngi ka balai u Solomon ulong nohikai bakraw bat ki ong bau Solomon wala tho yeshibun na ka kitab Proverb bat ka kitab Ecclesiastes bat katu kat ni ki samru kilong ki bala tho mauhi henry Jisu kam kraw bun sha ban yau ni Solomon u Jisu long ka jingshai u Solomon upen palang ya ka ni ka jingshai u Solomon u saki ya ka jing start ka bana beneng henry Jisu long mau ka jing start u Solomon ulong ubalatay ya ka temple
Solomon ula shna ya kata kabaki Israel kila pho sniu bat kabau David ula penkre. Solomon ula pendep ya gade ke temple kaba itanat aga snem kandai spa san punyau shuau Chris. Henry kum bangitip habangi pulih history bai gade ke temple la penjot dau Nebuchadnezzar haga snem san spa prapun riu. Lashna biang sashisi ni ke temple dau Serubabel haga snem san spa kan riu. La penitanat ya ka dau iem Herod ubakrau. Henry ya kata ke temple kaba aru kabala penitanat dau Herod la penjot haga snem nyau pau hadinu Chris. Mentam don temple show ha Jerusalem. Sa satang kawai ka kenro ki ong ka wailing wall ka kenro jong ka jingyam na kata ka temple ka jong u Solomon. Henry ubakam krau bani Solomon udan hapdeng jongi. Namaru Jisu udai mau ka temple basisha hakabani Hashem ubrio baru blay. Para bangit bait parlok bait kay ka temple kade ka jaka bani Hashem ubrio baru blay. Pitip nem how Jesus Christ ngila bani Hashem ubrio bapop baru blay ubakot. Ka temple kalong ka jaka hakabaki brio kila ban wanjan ya ublay. Ujisu ulang mo ka temple, ulang mo siang ha ka ba mangingila bani Shem baduk pau bakho jeng iba baneng. Ka temple gede ka jaka ha ka bangi ai gi jingknya baraka ba lapan khot yegi pop. Ujisu ulang kata ka temple ha ka ba la kenton ni gi pop gi jengi bar ha ka ba ula yap yapli nagabenta jengi. Ngi puli Yohanes lenong ka ba ar kir khot khat kendai do ar puwei. Ujisu le tu baru onga ki pin penjot ya gane ka temple te laisngi ngan penieng pat ya ka ndakum tagi jiu kile ong sau pon reusnem dang shutai gane ka temple mame te laisngi men penieng pat ya ka kabomot sau pon reusnem uniu Herod udang penitanat ya gane ka temple ka baar jong Serubabel ulashna thamai pat ya ka. Usimpor hadu kata mame patang laisngi men penjot men penprai gani ka temple. Henry kamumun Jisu ukren syapang ka temple ka med syang Jisu ang yakane ka med ken penjot no Henry laisngi ngan tay pat yaka laisngi ngan mi pat na ka jingtem. Habangi puli habangi sngoy kini ki baro ngi sngow to uba kham kraw bani Solomon udana pedeng jangi. Kumno pinle syapang niu Jisu ko para bangit bait. Kumno pinle syapang niu Jisu ko parlok bait. Ulang mau koridor diamond ubaham koridor baniki mau koridor jangka pertai baro. Ulang ubaham koridor banika ksiar jangka pertai baro. Utau niu Jisu Christ ubah utrai jangi. Hai ngin shem kumu Jisu nginumla ban shem hangnu ru lanu ru. Namar kata nga khot epi para bangit bait parlok bait tungin IT yala dia Jisu ngin yat ringkat batu to bleun ker khuyengi lingba gani ka khubor naka benta ka buram ka jong blay amen hagani ka por ngin yo sngow ba ngin yo ya ushakri jong blay i Dr. Alma Sidkar bayin ai ya ka jingruai kerpang kabalong ka jingruai na ka kot jingruai ka jong ihi kaba arspa kendai pulai. Hangin shem lawat rukeleng yuban Hey ulo yang iban pun im la kaching im unut ai ha pertai bad ha boneng ru lo kum uning im shem shu
ngi aingu yu blei ya ka bang layo ban skap ban sa skor ya ka tin ka ba im ka jong blei ling ba I pastor Reverend Lendans im I pastor ilaban ra ya ka khubor ka ba kraw ka ba ilapan kan mau yangi bau blei la ai ka jing start ka jing shempang ka ba kraw yu Solomon ka spa bat ki jikan show ki babon how Solomon Henrikum ki banget ublei ula ai yu khun jong u Jesus Christ nagamta ki briu ki bapop banyo ban pan im yangi na ki pop ki jongi u Jesus Christ ulong umau kordor ha ka jing im jongi kum ki banget tugin pediang ya u bat ngin ai ka jing syakri ka babhatam ya u kubri shibun pastor ya tu ka khubor ka blang ra apeng jongi tu blei un ai phi ya ka jingkot ka jingkhya bat ya ka ying ka sem ka jong phi baro blei na krishan bat ai min sim phi ba phila ban ai ka jing syakri babhatam ya ka ying ka sem ka jong phi mat kham kerpang ya ka balang ka bangidan hakani haka balang presbyterian mauro ni ai kuberu han kapor ya I Dr. Alma Sidkhar I bawanra ya ni ka khubor leng ba ka jingrai ka jong I kubri shibon ya ka to ka jingrai ublei na karkhu pi ublei un ai pi ya ka met ka bakoi bakya bat ublei karkhu ya ka yeng ka sem ka jong pi ni ban paru ka jing sngongo ya kinong shmita baro ki bala pendap ya ka jing syakri jongi hana kapor nado I Mr. Balmi lingdot nong pure I belong organist I Mr. W.M. Ramsdam iba long nong ilam jingrai hakan ka jing seng I tumusan secretary ibla ai ye ke jing puna jong kabalang bar kham kerpang ye ki khun samla ki bla pendit biang ya kan ka jing syakri hakan kapor ha ka bangila ban penpoi sike yeng kisem ki jong phi link ba ka YouTube channel jong kabalang ha ka ka por pat inyo ban duai pen kentang no ya ki jing aingo ki ba ki parbengai ki layo ban penpoi sikirang ba hapreng jong kan katayo bat la dadon ki parbengai ki lapun kre ha ka ka poru phila ban ne kumta da ka babu ya ki hakami ke jong phi ya ka bang ni ban duai pen kentang ha ka ka por ngini duai kukpa jongi ubah beneng me ubalong utanrai jong ke jing kerkhu ha ka jing em ke jongi bamana kasngi ni aingo bamla ai hangi ya ki kam ki jam ki jongi ni aingo bamla kerkhu ya ka yo ka kot ka jongi what happening ke jing ke be kendo ba tribe hakan ka por na kita ke jing kerkhu ki babon sertap ki bamla kerkhu ya ki parme ke be ke jongi ni walam khndiat sikakam ke jongme ni duai ku tribe bamso ba pen khoj mat pen kentang ya ki basano shano makabalang kan penrekam ya kini ke jing aingo kan long dang na kamta ka buram ka jongme kerkhu ye ki parbengai ye ka jing em ka jongki ba man ka sngi begla nam ai hambon sho sikam ka jongme man kham tam ban ai ki do not ke man sim ki jongki ban syakri ya me ublei we em ubasisha sngo ata ju ka pa na kapor haka kerteng uji su ngadwai ban ngapan ni baro amen ngina poi se kabanta ka bakut jong kanika jing syakri jongi hakani kapor bat ni nget scam ba kani ka jing syakri ka bang layo hakani kapor ye ba phi kum ki par nget layo ban skap ban sa skor kra long ka jing khumen sim bat kham kerpang ni ka khubor na ka tin ka em ka jong ublei ya ka ba layo ban sa skor lang hakani kapor ngini penwai ye ka jing syakri jongi hakani kapor da ka jing ruai ka balai spa handriu na ka bathamai bat lai spa sao na ka bakhamrim bat ka bakut jong kan ka jingrai sngu bha ban khot piang sisi sin
Ye Pastor Reverend Lindans Im ban pelat yangi da kejingkerku penuai. Ngajit yau Jisu balayap jingkerdo jonga ban pendap unong yelam ru mau hi ban lam yanga shaneng shakli kajingruai kabalai spa nriu. Ngajit yu Jisu balayam jingker dojong aban pendam unong yalam rumah uhi ban lam yang asyaneng syakli ulokum unihingin syem lawat shalom lawat syatem ulok banyai nekat baim hashi tomba robat hakim Jing ot kamen sim e ban ngam haki jing kuslai e ban rap ha jinjar ba e ban ngolem kum unilong ba ngalashem ulokum unihingin syem lawat shalom lawat syatem ulok banyai nekat baim hashi jomba robat hakim ha unit tingan let's go ha ya ungan syakrikat bala inong shun laki kersaudong yutra jong akim lapen mong ulokum unihingin syem lawat shalom lawat syatem ulok banyai nekat baim hashi tomba robat hakim. Bato ai bagajingai e gajong Jisu Kristus bau trai gajingit ba gajong blay ubau kpa lamba gajinga selok bat hyang gajong mensim bakhot to ai bikin yai long kin yai sa rengkat bat ngi rengkat bat ki reungit ru akaleng satla kaperthai menta bat shadoki arta bomjukut ru amen.